Habai kran sepang gijing kerku dan kibanget bapli ha gijing lingkot jeng gijimut jeng berkat jeng kidang berkat ba gijing kerku gijing ublay kidai haba kiyo benang banlek lene bantrai kum balong kiwai pat hasa ya kebangan ai nuksa let's say kum gijing nang banrua kum gijing nang ban hikai kum gijing nang banyalap kum gijing nang let's say ban lum spa lum pol lene bantrai ganu ke business ne ban kamai spa ban kamai hajar laraja ba pidannya kum kata gajing perkat hasya ye ga ba ngan pimpuson ye piling bajo kan ye gajing thok khana supang jung ni ubreu ba kerteng u Junior Johnson Oatman uni u Junior Johnson ude ubreu balakha ha ka long yeng kristan ha ka we ni kisnong ka badan po New Jersey ka ba kerteng ka Lumberton ukpa ju ulong ba ude ta unong khayi ba ga ju ko po unong ruai bapau nam jong kata ka snong kathau but kibriu baro khot ki juyero e kata ka jing tibet jong ka jing ruai ne ka jing nang jong uni ukpa ban ruai te ur ukwa lem ye ka unong kum ukpa kum ta ula 3 minute 3 sitam ye ka ban 3 kum 3 ukpa ban ka jugo por ye ka ban ruai kum ruai ukpa ujong u repose kay ka jalo ong ba dan ye kata ka jing tibet bat ye ka jing nang kumban nang ukpa nu ha ka lanjong ka jing ruai te kumta ula ino ye kata ka kam but ula pledge mono ha ka jing pule ka chin jong blai bat nda ula pas ula trai ken ha ka balang Methodist Episcopal hanrei wala ka taru utrai tang sipor mar ba u snong ba u blai u khot ye u sha ka wei pat ka kam bat kata ka kam kolong ye ka ba un thau jingruai bat unda bula la un thau jingruai un ai kata ka jingruai ka bula thau ye ka ba kiwei pat kin ruai kata de ka kam ka ba bleu la khot ye u bat kane kala pelong gen ye u ye ka ba un yo ye ka ba nyalap ye ka gospel ling ba jing kita ki jingruai ka ba ula thau ka ba kini kiwei pat ki syakri jung trai ki ruai ha kasisnem la ong ba duna arspa teli ki jingruai ula thau ha serta jing im ju shim duna jensan hajar teli ki jingruai ki ba ula thau ye kini ki jingruai la ong ba lanang yai ruai ru hadu kini kisni menta ki balang ki ba per ki katu katne ki nuksa ki jingruai ki ba rung ru akatup jingruai jong ka balang ukres jong ni kalong katu ka jingruai ka ba shispa nyau pulai ka bong dan nang ta kum ko to ka we ka jing ruai ka bolong ka favorite song jong uhi ka bula thau ai ka teng ka higher ground ya ka ba ka dan ru ka jing ruai jong ni ka bolong kres ka bolong ka number ka ba prapnyo ka bolong try ra yang nga but ai ngen yeng ka to ka jing ruai ka bola thau mu ba translate kasi ba ka dan sa ka we par ka bolong kam popular si shu na kam po nam si shu ta ka long ka jing ruai ka bala ai ka teng count your blessing nyo ya ki jingker ku ho aga ko jirwa jong kam simdan rede pipet ko jirwa jong ka balang presbyterian ka don kene ka jirwa kata kalong ka number ka basan spa khat nyo ujon New Johnson long ba ulan nang banyo ki a baro ki ba udon lane ki a baro ki ba simdan bakilong ki jingker ku ki jong play utep baki aka baro ki balaja ka jing im ko jong u dei ban nyo baki longkum ki jingker khu ki jong u blai suda nabar ba ulan nang ye ban nyo baki aka baro ki baja ka jing jong u ki aka baro ki budan ki aka baro ki dan nabar ulan nang ban nyo kum ta long ba u blai ula ker khu ye ka jing trai ka jong u hado ba kala pelong kan ye u blai ka ulle e halo jong ka jing ruai ye ka bala ai ka teng count your blessing ninyo ya ki jingker ku ya ka banlong ka jingruai ken ka bakari Amerika ka jingruai ha ka tayo ka basau jong ka sngi palay nomor ki ju ai ya ka sngi ki ju pelong ka ni ka sngi ka sngi shuti ka bagi khot ka Thanksgiving day ki jingruai berbor ya ka ni ka jingruai namar kata wat yo ye ka jingmut ba kata ka jing kerku ke jong ublai kalong kum balong kiwai pat kalak balong kum balong uni u Johnson
udang perkat nasi baka jing kerku jing blai kalong kan bandan ni kasak patalan kau bandan ku pa reem kam long kum ta kalak belong da kum weipat kaktien ka jong utrai kehikai ini bangin pendan buram ya ublai deki aka baro kiba ulak kerku haga jing im ka janga jong pri namar belai namar kadan ka jing kular jong ka jing manba kajing kular jong kajing man ba deh ka tangha kajing im ka bamenta ko menyi ka khot ka basipo jong ka ne ka proverb nang balai rai kajing man baru wat ha ka pateng ka bansawan ne kajing man ba kham tam e le ha kajing im ka bansawan ka long ka balong ken kajing im sit ki bam jukut ya ka ne la paskem ne kajing kran ki jong jisu apo matias nang basan dekat balai dekat bakat ara ka buong suk ketukin suk ada nyuara sa ketin ka bajanai ka grek ka long ken long bala kerku